e ku blazing ye pi wa ro ki pralog ki we yasnyao sugu up ye ki kubor wa pala hekten pnar the negas ngi ki kubor wa kwa open snyao chapi emki haki arbanta wanengkong to Ksoh bor ki sungut ki bru ya ka khynnah khian ka wadang khatlis nem irta dep te pyndih dawai ki yaka ha ka chnong Srinagar katwa ka kubor wa arwanto Ksoh bor ubru wala so pausos nem irta ya ka khynnah ka wadang khandis nem irta ha ka chnong Assam te chwa wos dangi chiki kubor snyao bha ye subscribe your new channel we ngat how to bel wa emhe tu khnang wa yo pten cho cho phiu yo ye ki kubor we le uman phi ki wa nongkong u yo ye ki kubor te tons dangi chiki kubor nongkong nongchap usdangi naka kubor wa chak Ksoh bor ka khynnah ha ki sungut dep te pyndih dawai ki yaka cha Ksoh bor ka khynnah ka wadang khatlis nem irta la sobnai wada dep ha ki sungut ki chenrang Weda em kawi na ki health workers kawaya em ktilang wa kite ki bru wa Ksoh bor ya kate ka khynnah Weda e ko da idawai wa tip kami anti abortion pill ya kate ka khynnah kawada pun khon yopen hap yete ikon wa pun ko da ong ki police nin kasngi na kite ki songut ki wa em kti wa Ksoh bor ya kate ka khynnah ha ka chnong wahap hapo ka Srinagar police station lengut chirup wa kate ka health worker da yo kem ki police yaki te sa uwiwan dang tho ki police ya o ya kate ka jingjia da tip ki ha ka tu kasngi Friday haden wa kate ka khynnah ka wapun khon dakta jor ko ya ka met yongka neida wadi ko ya kate ka dawai ka watip kam ka anti abortion pill ne ka dawai panhap khon wa e kate ka accredited social health activist ne ka nongkre asha ka watip pertuj kam ka sushila ha ka statement cha ki police dakhana ko wa u BP Singh u Ram Babu Singh u Raghu Rekwar wa u Shatrunghan Singh ki wa dak Ksoh bor ya kate ka khynnah katwa ya kate ka sushila ne kate ka nongkre asha da emkti ko hei wo pen kilep yete ipap iwale ki hadin wa da register ki ya ka case ha ka tu ka sngi Sunday kite ki songut ki wa emkti wo le yete ikam kunthuk wa kate ka nongkre asha da yo kem ki yaki hei wa dangsa sa uwiwan dang tho ki police ya o kamwa man katte u SHO ka Srinagar police station u Sanjay Sharma da ong u wadau tho ki ya ki statement yong kite ki bru wale yete ikam cha ka yung bichar hadin katu kan ni por te katu upoy ban i cha ki khubor wa ar wa Ksoh bor ubru wala so pausos nem irta ya ka khynnah khian ka wadang khandis nem irta da yo ki police wo kem ya ubru wala so pausos nem irta wa Ksoh bor ya ka khynnah khian ka wadang khandis nem irta ha Assam Baksa district ya ute ubru dati pertu yo kam u Brajen Kalita kat kam ki report ya kate ka khynnah dak Ksoh bor uyaka ha Pachim Jhargaon kawahap hapo ka Tamulpur police station ha Baksa district hapo ka Bodoland territorial region ha katu ka arphausan tarik yong uni ubnai hei por walai likhwe ko chirup wa upayu chenrang yongka hadin wa da jia kamte kiwa hayung hasem yong kate ka khynnah da khana ki cha ki police we da le ki police da ka case kawahap hapo ka relevant section yong ka protection of children from sexual offense ya ute ukalita da kem ki police ya o ha katu ka mit Sunday ute ubru wale kamte wa kate ka khynnah to nakajo ka chnongki kam waman kate da dep a case ki police ya o we da ong ki police wa open chitam ki ya o kat kam ki an tip ile sang kom chenrang ki bru da ki khynnah khian ki wampu tip yi le dang bat ki Ksoh bor ule ben yaki tip madai em wale ha ka payu yong ki te kamon usnyau ki kamtam hari India yong i tip ile sang wam chngan ki kanthai usa uchong ha kari chimet le te do kini don hi kwa open snyau chapi e khuble yi phi waro snyau bha yi subscribe your new channel khnang wa yo ten cho cho phi yo yi ki khubor